Kajing pule naga gospel Mateus kalanong ka ba arpeu kadakot iway hado kat nriu a. Ha kata kapor u Jisu ulayatho yakane kaparshi hala kisanran. Ka hima ka beneng ka yasrem ya utray ka brisok wan ubalami dang step perngap ban wer nong tray ha ka brisok wan jong u. Anda ula yakut bat kinong bela shi denar shisngi ula pa yaki sya ka brisok wan jong u. Ulami biang kum ha ka kenta ka balai bat ulayo i ya ki briu ki bayang kai hayo. Te ula ong haki. Piro ke lek trei ha ka brisok wan bat ngan siu ya pi kat ba day hok. Kumta kila lek. Ulami biang kum ha ka kenta ka ba henriu bat ha ka kenta ka ba kendai. Bat ulale kum jo. Haba la jan ka kenta ka ba khat wei. Ula lek biang bat ula syam ya ki wei pat ki briu ki ba ya yang hangta bat ula ong haki. Balai pia penlot kai ya kapor hang ne baro shisngi kila jubab namar omdan bawer belayangi te ula ong haki ke mapiro letrei ha ka brisok wan. Anda la jan met utrai ka brisok wan ula ong ha usor dar jong u. Ke khot yakinong bela bat siu bainong yaki sedang na kiba lawer khat do ha do kiba nangkong. Haba kito ya kiba lawer bela tangkum ha ka kenta bakat wei kilawan. Uwei pa uwei naki ulayo bainong shi denar. Kumta haba kito ya kiba lawer nangkong kilawan kila tharai banyo kambun hanrei makiro kilayo tang mar shidanar marway. Anda kila pediang ya kabainong kila knyum persya ya utrai ki ya ong. Kine gibriu ya kibalawer khado kila trei tang shikenta penban pila penyarungkat ya ki batngi kibala trei baro shisngi bat kibala sya ya ka shit kasang. Henrei ulapai ktien ha uwei naki. Kolok ngam syam la kelop yapi. Hato pim syam la yakut bat nga naga benta shidenar. Te to syam ya ka badai ka jongpi. Bat kilek no. Ngarai ban ai ya une ubakado kumba nga ai yapi. Hato ngam don hok ban le kat ba ngamon ya kata ka badai ka jonga. Ne pi bishni ya ka jingkeloj mensem jonga. Kumta kiba kado kinlong nengkong bat kiba nengkong kinlong kado. Ka gospel utrai.